Te Henry ngaso ban aingu mau yu blei terakan ran nomor ngas tu iya kejinga lenti ke jonga. Lem da dei bu blei don ringkan. Mo ngindem la. Ngindem long iya hiru. Ko mga ong hi kana wat juk mi lenti. Kakam sarkar ada kawan. Nei lada kam wan ru ki sibun kilan. Ki bangila ban le akini ki kan ka juk ka bam tam. Dan sibun kilan ki kam ki jam ki bangila ban tre kan. Dei tang ga wei ka long ba. Nya ban tre stem ban ngim de ban le ran. Ngi di ban chin jeng ni ka rukom stu ke jungi. Ba ngalet pulia ban yo kam sarkar. Kata kalakut kata. Mo. Namar balai ngi stu hi ba mla. Ba barok ngini yo kam sarkar. Em. Mo. Ndai ngi haban stu ini ka wei pi habang ngilet ban pulia. Mo ka education. Mo ka jeng pulia ka jungi. Kadi ka ban hikai ngi kumdo bangin tre. Mdai ban yo kam sarkar. Ka pulia ka puthi ka hikai ngi kumdo bangin tre. Kanunu kam. Kam sarkar ne kanunu ru. Te suka ban yu mene pidang ong mo pi ong ba ngisu sarong kom mulai. Ngapat ngasu sarong pi su sarong mene pi ong ba mong yo yu ameli. Re ngapa ngasu sarong ya ki nong mulai. Ki belajit nga mdei namar bangala ban ai pisa. Ki legit nga mdei bangala ban ai ki jing dong kam ki jong ki. Dei ki legit nga halor kanong rim. Kata ka di ka ngasu sarong. Ngadi nong mi khmat bau pat ba jong ka nong mulai legit halor kanong rim. Marang lai I Cibun te ngong le kene kam Henry kem tre bun ki kwa kam thap khulam mem ne de yo I jing si ba malu malarum le le de ka kam pa teng teng ka kam ka bajabo ka basma ka bajaing hamis em hang ta ka pisah kadan La di lupa orang setar. kadan ke jingong mo when there's a will there's a way mo haba pidan ka jingmon pila bi ban le bat kam tam la da kalat kadan mo tam piap ban tristom ngala sim siti Henry nga si ong ini we ngadi no hikai but ngane di no hikai once a teacher always a teacher ngala stang ban hikai nadu nadu usnem arajar iwe nga continue wen what adu menta long kare ke igi ke ba ngastunat kare ke interest ke janga ngastunat kan te I will always be a teacher lada ngitnum ngiben kum bakalong ka politics bros kata ne ngia ut ngia thnum ya ka jinglong jiman ka politics kan ten re abang ong ngaju ong ini we habang iut abang thnum pirong kam le ye ba pin chu ut chu thnum kam le ye ka mot bai ba nai thnum te na ka leng jong ong nga thnum ngai I ki jing na te na ma ka da ngadong kam le ye te den ma ka da ngami sikmat ngami sikmat ma ka dong ka jing thu ban pen ba ban pen ben habi dia bakasin syaka kadar bat ngangi scam lu kalong ka jing khu pa di ke emlang ka salang hadian habut ingang ong ngami jenis keman kam dai bang akwa man kamai bisa ani thu ipi kam don ha jing but ka jonga nadu basdang hadu menta ban ngi scam ru mo ban ngadu wayu beli bun bat yangi halo kini ke jing long bat ngadon ke jing bakan num don kanum rung hiru kum kata mo kam don kum kata ba ong mangan join politics bangan kamai bisa bangan penerus pa ina dia ngaju ong ini ngang lahun tang nak tulap ka bang yo kum dia kalab yang pelan mo ngang don ke jing ba balim la